Kynhup Integrated Territorial Organization HITO Southwest Khasi Hills Hapo ka jingalam usamla Paul Thurniang Klalet ban ai da ka jingtho shaka Office DMHO Southwest Khasi Hills District minta kasni ka khat khandai tere gunopra arhaja arpsaw hadin baka seng klala banwat badyo jingtep tikena bakat hadu minta kidan hadu khat saw teligi kam kiba lala thli vacant post kiba kynthup yaki post graduate driver chokidar ward boys, ward girls, LDA, bat kiwe ya kaba ko Office DMHO kalabu teng pan pyntip intimate, shapo ka District Selection Committee DSC la khamslem, Henry la thung daki nong tre bashipor, bat la siu pat da katulop sorkar da kababu teng sa pan pyntip shaka DSC. Kumta ka seng, kamla pan shushong klik di, Henry, menta kasi klalit bu sendan da ka jingtho show DMHO ba uday ban shimkhia pyntip intimate no mardor shapo DSC ya baro ki vacant post ki bahab hapo katanat DMHO Southwest Khasi Hills District lam kamta kaseng kamban si ban pelong da ka jingi ki pat ba ringkat ki samla klam kam ki bahab hapo ka District Southwest Khasi Hills kaseng kala pyntip ru ya ka ne ka kam shakibor khlieh bakin shemkhia kroi kat bala batlada kadan ka jingpen slam bat thmu da kumwe ka seng kanumai lat ka hab ban shim da ki wei pat ki senjam ki ba e penkut ka kerwo no president but general secretary ka seng hadin ka jinglum jiktip bat ka babne bat lalab da ki buntli bat ki phutli ki pus ki balaj ki vakan pus hangne hapo ka DMHO Southwest Khasi Hills ya kiba ki klam intimate hapo ka DSC la khamslem tina kaling jui kum kaseng ila ya kandu bat udia manicho bat ila phar kopi show DC bo DC unle e mardor kani namar ba PE kumangitib bat kumangilawat ni amta ya labba kidon kakum kajing yo jiktib jungi kabatikna kalong ba hadu khat sauteli kibakan pus kibakan thup ya ka Shokidar, ward boy, grade 4, ward girl, basic health inspector, LDA, berkiwi-kiwi. Abaka office jung DMHO kathmu panjajlaj naka DSC. Hi kentu mardor ba singau ba plat mardor ya kani balada phimlei ai nakaling jungi kum kaseng. Ni phaka khubor kalong ba phimlei ai apo isitayo kaseng kan bu daga jingi ki hangne Hakmat office jo DMHO pada ringkat in court in where ki kun sama thep kam thep jam jungkani ka dong ka than jungi pening snuk tilang pening wan banyaki hangne hakmat office DMHO ibu ka jing Maham ba nang ni sakmat sneu ba nayale buitu nayale budri yakni kam bamsap kam bampong pi kumbangi saju ihi mangkapor sakapor hangne hapo ka dong ka than jungi bat kunjuru kani ka district jungi kumbangi saju ihi ba kalabun ka jing thungkam sop ladai hakinu ki department ru nang ni sakmat ngibu kajing Maham yiki department per ki badon hang ni hapo kadong kathan jungi ba nang ni sakmat nayali butu nayali buitpo nayali budri nari ba kumbi pisa ju ihi babun kun sama jungi ki balong qualified ladai hakinu ki benta ki bun ba ki shu yatli shongtli nari ba ki don ki kun ki saipan ki badai ki bayaju ejan bat kini ki politician ki warla ki khamnang kham start ni kham puleru robun ki yokam kham kanu ke jingnang start ki nang ni sakmat ngibu ke jing Maham ka ba ngibu jur ke jing Maham ka ba singau ba lekloi le mardor kani amar kum kaseng la phimle ai in shim de ko wi ki sinjam ka ba kham khmat